Ti tang nakadaw ka ba kini ki breu ki kwa ya ka jing pensno baha ya ka dok ka jongki. Handela penjenjar pat ya ki wei pat. Hadu lai sau san kenta tang nakadaw ban ap ya ki ban pelaj. Kamtam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne. Te ka dek ka dak ba pen sngow le rai yang ka wes kasih hills. Te kum si bentang ikan mau ba kalong ba udisi udip ti kum ka wes kasih hills ula ai ke NOC. Hakajing sisa kum uhe jong ke distrik shwa ban ai ke NOC ula de ban lej inspection shwa ke caka kalong kum no. Khnang ba kanom don kanon jingjia. Te ka ne la jingjia ka ba pen le rai te yang ka wes kasih hills. Te de ka ne ka ba pen long yang ba ngi haban wan mare hang ne. Te ngi kum ka seng ni dawa na udip ti komisioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam kalong ba uhaban sim action. Khnang ba kanom jia shu kum ne. Te da kalian ka jongili on baha pendu no kum ya kan jikam. Kani ka de ka penjak burom ya ka wes kasih hills ka pen le rai yang ngiru. Bat kam de tang hang ne ha pom phnai ba ka jia. Wat hanong jeli ka ba jia hak tu ka khatsan tarik nai agos bagi penlong ru ngilap long kum juk kum ne hi. Bat ngiyo ru ka jing tip ka ba ti kana ba ka long ba tang na ka dok ba le penlong khwai ngene thu khliet de thi ka long ba ki don ki long ying ki ba la huri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem ki la ya dom ki la ya mai tang na ka daw ba kim yo bela yo sngishu la shulet bela be ki mar ka bai khwai ka long lai hajar tam shisha sen khwai te ki balik khwai ro kim de ki be ta berus pa la ne ki berus badon di ba em re ki balik khwai kat ka ching yo i ka jonga kalong ba ki de be ki skup siliang ki sem siliang be ti lai hajar shishin khwai kam de kam ka bakai ti ya ki long ying ki baduk lai hajar ka de ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam ki long ying dong sem ki prano te ngi ong ba yo dik dik komisioner ba ude ban khot hajir bat ude pendu swai ka ne kat ba mbat la man pen be dak we ko kom nginum sha shu la udisi umlei e nak na jinga seng ni de ki pat lenti sakawe ka bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji sisa ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man pen be ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrei ngi yo i pen man ba ki de ki nong sam tiket bat ki no pen ya thong te ka la pen le ran sisa ni ba i kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa menta ka long ba kini ki no pen thong khwai ya kani bala jia mata ki hapan siu kum pension bala kim siu nak leng ka jongi te in hadiat baik sakibor ki bahalo